Te paralok baroh, mynta ngan pyni ïa phi ïa ka lieng Titanic kaba la kheiñ shi lyngkhot hangne mo. अभी मजा आएगा ना। Kaba la long kum u maw. Te ba jak terus ki ïa ïeng kai hangne halor. Oh my God! Wow! Thik ka long kum ka lieng hi, nga pyni ïa phi, peit. Peit na tu ka tu, kham heh, kham heh, kham heh, te sak shatei ka rit. Te u jak bad ka Rose ki ïa ïeng kai hangne. Te ki ïa phylliew jingïeit. Dei ne paralok. Te peit nangne ka long kumno. Ka lieng ka wan na te kumtu kiew sak kumtu. Ka wan design kum ka lieng, kum khmut jong katu ka lieng Titanic. Tang ba ym dei lieng Titanic, ka dei u maw.